Makaliang jangka Good News TV ngibriang sobhai pi baro ki parlok ki bapet yakene ka program hakene ka janmit. Kum shibenta jangka Pentecost Sunday kaban hab ka santrik ujileo arhajar arpuar kum ka jingpen kan mau ba ka Pentecost Sunday ka ka singi ka basan pau hadin ka jingmi pat ka jong ujisu. In walam japi ya ka special number dai Mrs. LG Van Nongdhar bar on sama prengengi ya ka kubor na kaktian ka bakentang ka jong ublay di Reverend GC Lindem. Ngets kamba ublay onker kulang ngi baro lengba kani ka program menta kasngi. Yin chupen kan mau bah ka khatway tere ka jong ujelew arhajar arpuar ngin walam shiphi ya ka program ka bakerpang ka ba on penya da ka jingeseng samla balang Presbyterian mauplang. Hadu bine syambiang ublay ka jingsuk onker ku lang yangi baro. Chaba pai tangki jing sliu gila jalai shisha kum ki banget wajada kapor jing stan ladi namar mur pamanda ki upen thami aman si Jing em jong ni bang en job yat ki jing pen choy ki pa malakas ki ai bor yang ni bang en yat ling ba hap den ki jing e en kop yang ni da bor jong me batang yaming en yai ne Kisima menta padap tangki jeng em jong em la panjom wat yai baret la ha ka kambak ngi tre ne ha ka kam shakri blay jeng em la lai kat padam em hang ni birthday aman simba kun toyara pya jeng em jongi bangin job ya ki jeng pen choy ki pa malakas ki ai bor yang ni bangin ya limba hap den ki jeng en kop yang ni da trong me batang yaming en yai ne birthday long tang ying shong basa tang chi por ngin yaklat no naka dan kam kari bala pen job in your shop yin per night alan sim bakun toyara pya jeng em jongi bangin job ya ki jeng pen choy malakas ki Ngai kublai pi barok ki parbenget bein bat ki weide lese ki bayok lan ban pet ya kani ka program limba kani ka channel joka Good News TV ka baide ba kani ka program joka Pentecost Sunday joka kani ka snam arjar arfuar kangu ka burom kalong yublai ya bolari la ker la da ya law shakri baula ban pendam ya kani ka bentai ka bla penchat ki terpang ki batlon ki jong u hashwa bingini a chaprang shaka kubor to ngene pha chublai ka jing dwai ngene dwai
Ingo ngidam lagi selanjat ki bakoi tam ki jongme a ublai bukpa jing ba peneng. Ka khleman jukani ka singi ko trai kanan. Aka bau chakri jongme udan ka benta ban sam ni selong ni ka tin ka bakoi ka ba im ka jongme. Ngalong tang ubri o ba ublai ba ka tin ka jongme kalong ka bayan ba khram ba ka bajiliu hadu kata. Dengan dawai ko trai kanan memelong lem long ringkat ban nga ko trai ba ublai. Meminum ino yang akin ko trai Jesus Christ. Meminum ino yang ngilang barok ko trai ba ublai. Kenapa keketiin ke jongme hakum kani ke sengi ke bau syakri jongme on bet sembai naka kan yo jaka ha ki jing im ki do no ki jembut berkat ki jongi bahkan sei so hang ta ko trai kan ran bangin wanra sisa ko trai bu play ke burom ya ke keteng ke jongme bangin im nyin ya kat kum kamon ke jongme to kerku ya kani ke por ke basa bau play ba kani ke program hi ber ke wei to ke bangi dem gi duai ngi pan gi pediang ha ke keteng ke badan bor tam ke jong trai ban penim jongi Jesus Christ amen ke kubor ya kaba akwa bani selong pat pibaro hakum gani ke singi ke balong ke Pentecost Sunday kapang ya kaba ngakwa ban kran ngabu kum ni ka do nut jongi bat men sim ublai ka do nut jongi bat men sim ublai our heart and the spirit of God pada ka bentah kan ni kapang apa chonong rim na ka chithi sikinong room kelenong kebasan kerkhot kebasan ki kentin ki ba ongkum ni bat kata ke jingkermen kam ju penran bu kho ken na baya ka jing i ublai la the yar no buk hakido no jongi da umen sim ba khoi ya ubala ai no hangi kata kalong ka kentin ka jung ublai teng habangi ju ya keren hang ni hang tai ngi ju ong ba ba kadonut ubreu kaile persya ya kamsim ba the heart of man is against the spirit of God kata ki ek barok kilong ke jingkran hendai anda bangla puli ya kani ka khot ngasiam bakatan ka close relationship ne ka jinge dei ka bajan apdeng ka donut ka jongi ban mesim bakho jong ublai namar kani ka khot ka pen pau sai kedar hang ni ba ublai uthe bok ya kata ka jing it jong u hakado nut ka jongi lengba umensim jong ti namar kata ka don ka jinge dei ka bajan ban ngi dei ban wat ban tip ye kata ka jinge dei bajan namar ka ktin ka jong ublai ka ong ye kata ladangin sngo thu da shisha ye kani ka jinge dei ka bajan hapeng kata ka do nut ka jongi ban umensim jong ublai ngenang namar kata ban yo khet shisha yo so jong umensim ye ka blakren shai kedar haka ketien ka jong blai bat ngin longru kita ki bangai ki bayat haka lenti ki dekat kum kamon ka bapin sngo bae yo blai tenamar kata ka jingkeli ngako aban bu kalong gani kumno kalong ka jingya dei jong ka do nut ka jongi bat men sim blai kumno kalong ka jingya dei jong ka do nut ka jonga bat men sim jong blai kumno kalong ka jingya dei ka do nut ka jong pi bat ka men sim jong blai kumno kalong kata ka jingya dei hang ni yen pe ya lai tali ki phang ka baning kong kalong kan ni ka jingkli ka bangan po hang no pi pen shong yala ka do non hang no pi pen shong yala ka do non where is your heart ka ktin ka jong blai ha ki proverb ba ar phuwe khot ka ba ar ka ong kum ni utrai ubatho ye ki do non utrai ubatho ye ki do non. The Lord weighs the heart. Nga perkhan ye kata ka jingong utrai ubatho ye ka do non kamut kum no. Nga trai bu blai utip sai kadar bha ye ka ni ka wei ka jing shisha. Ba hangnu ba ka do nut ka jong ubriu ka don. Lani ha ka e ba ubriu upen shong ya la ka do nut. Hang taru upen shong ya la ka jinghet. Hangnu ba ubriu upen shong ya la ka do nut. Hang taru upen shong ya la ka jinghet. Don ki ba pen shong ya ka do nut ka jong ki ha ki riu krau jo ka perthai. Kinget ya ki ba ki la ban yarap. Don ki ba pen shong ha ka spa ka pho. Kinget ba ka to ka spa ka ni rap ya ki. Pi hang ta ba shong ka do nut. Hang ta ka shong ka jinghet. Where your heart is, your faith will also reside. Kalong kum takin dei namar kata ka daw ublay ong nga theo ya ka do nut hang nu pi pen shong ya ka. Tip yo pilong ke we niki lai tali na lai jat ki briu na
Hatu ngilong ki bakum no. Ni julong ne am ki breu ki ba syap tieng kloi-kloi. Ki ba penkul marjing mut kloi-kloi. Ki ba long confuse kloi-kloi. Ki ba khuslai kloi-kloi. Tang shulawan ka jingkala, tang shulawan ke ke ba pher, ha ka jing im lani ha ka im lang sa lang ru. Tang shuan jia le se kum tu ka khlam ka brang isu mat shen. Tang shulawan ja la kul marjing mut, la long uncertain, la long tieng, la syap tieng. La dangilong ki breu ki ba kumta. Ha ki ki situation na ki jing ja ka jing im ka jongi. Te kamut ka do nut ka jongi, ngila pensyong ha ka jing syap tieng. Our heart lies in fear. Ne pilong kiba kumno. Let's say ngilong kiba dap da kajing kelibet berbol. Tang shulawan ja ke tang shula kala ke tang shula long ke balai kala long kumne. Kumno kala long kumne. Balai kala ja kumne. Shanu udon ublay. Balai juba. Lada kalong kumta. Tang shula tingku mau siang tiang. Tang shula yok mau jentut tiang. Tang shula don ting pengkiang tiang. La kulmar. La artatin. Jadi kalong kumta. Kado nut ke jongi ke syong ha ke jing artatin. Ke syong ha ke jing artatin. Nelek se ngilong. Wei ne kum kini na. Ki balada wanja ke ru. Nyim don ke jing kuslai. Nyim yo ya ke jing don kam. Jong kita ki badon kam. Nyim pelet jing mut iki para marjan ki jongi ki badon hapring ke jing ke bakrau. Kadonut ke jongi kampat lang haba ki pat kadonut jongki. Ki umat ki jongi kim jau lang haba ki jau ki umat ki jongki. Nyim don kata ke jing yadai ke bajan pat ki beri. Ngi hun taman im yala di simet. Lada kalong kumta. Ti kadonut ke jongi ke syong ha ke jing bom setnyo indifference. Telah ki donut jongi. Ki syong na kita lai teli ki jat jinglong. Ti hang ta pilatip kan. Hang nu ke jinget ke jongi ru ke syong. Hang nu ke jinget jongi ru ke syong. Nanong yipi ke syong ha ke jingjot. It lies in ruins. Ke syong ha ke jingjot. Pat ka donut ke jingi kam sim syong bat u blai. Ha ke jingi dai ka bajan bat u. La dengilong wei ni kita ki bang ladap nyo. Bala dalong kum ta shisha. Hang ta ha ba syong ka donut ke jongi. Hang ta ru ka syong ka jinget. Telada kalalong kumta. Pitarai. Gidon ka jingedai ka bajan hapren ka donut ka jongi bat musim ublay. Uta unong wan te buk ya ka jingit ka jong ublay yang ni. Umdon ka jingedai ka bajan. Kebaar pak. Tongin kami. Kalong kumno ka jingedai ka donut jongi bat musim ublay. Yanu ngila ai ialah kadok nun. Yang nung ialah I ialah kadok nun. To whom does our heart belong? Ke kitab Baar ki Chronicle. Ke kitab Baar ki Chronicle. Kelanong kebakat riu kedekot kebakandai. Ke ongkum ni. Namar ki khmat jung utrai. Ki syat keleng ha kepertai barok. Ban penklan ialah di. Ban penklan ialah di. Bat kita ki bakadok nut jongki ka janai hau. Sengam ka ketin ka jong blai ka krensyai. Kau ki khmat ki jong blai ki yat shani bat chatai ha ka perthai bat uat ya no. Uat iki katu kat ni ki briu. Ki bakadok nut ka jongki ka don ka jingedai ka bajanai bat u ba un le kum no. Ba un pen pau ya ka jing klan. Ya ka bor ka jong u. Ketin pareng thok ni whose heart is loyal to him, whose heart is true to him. Un pen pau ya ka strength ka jong u haki. Tementa ya perkhan na ki quality ki ba ubri udon. Mo ki quality ki ba ubri udon. Ngathrai ban pen pau ya ka bor ani ya ka jingla ka jongi. Kalong ka baning kong kwa ban pen pau ya ka bor ka jongi. Lada day ha kabor juga met kapat, lada day kabor juga perkat perdan, kabor ka talent ka sap. Ni kwa ban pen pau ya ka jingla bar kabor ka jungi. Ki baro ka bangi ni penlong ya ka jing em ka jungi kalong ya kata. Lada day ki jing ya lek kai, lada day ki jing ya perkat, lada day ki jing ya kun exam, baro kalong ban pen pau ya ka jingla ka jung ubreu.
ban pen kraw ya ladi hakmat ka perthai kata kelong natural ya ubreu ban le kata te perkat ublei pat pen pau kum no ya ka bor ka jong mudur kata ka bor ka strength ka power ka jong ublei jong ni uta unong thau ya ka beneng bade ka khandau baro upen pau kum no u display kum no ya kata ka bor ka jong pila ju yi yu simpling ba me bun kilai ne pila ju yo yi yu slap u bahap bun rong ne pila ju yi ya kakat ka ba saudong lani so apel ba saudong pitrai uble jongi umla ta ka bor ka jong uban penlongi kita ula henry umle namar balai kam don kam yu ban pen pa ka bor jong ukum ta monru ban pen pa ka bor ka jong ukum ta ka ei ka bu kwa bat ka ei ka ba penlong yu bu pen pa ya ka bor ka jong u ya kata ka jing klan ka jong u ka tu kan ka bala puli na ka tin ka jong play ki khmat jong u ki wat chani bat chatai ban shem ya wei la ni ka wei ka do nut ka badan ka jing dei ba janai bat u bat hang ta ken un pen pa ya ka jing klan upen pau ya ka jing klan ha u breu tu pi ba kumanga ba kumapi ordinary people henrei kata ka jing dei ka jongi ka do nut ka jongi ka janai bat onda u blei u jongi u shem ya kata ka jing dei ka ba janai jo ka do nut ka jongi bat upen pau ya la ka jing klan upen pau ya la ka bor da ka ba ule kom no habang adam banduai haba pidam banduai ujubab kijing duai kijongi anda bakadai ka por ka babiang ka jongu upen khia kijing chitom kijongi ublei ujongi upen long yaki kamba yaki miracles ha ka jing im ka jongi ka ba man ka singi kamba ka jing im ka jongi ka ba man ka singi lada ka do nut jonga ba jong pi ka don ka jing dai ka ba janai padutrai open power ya ka strength ka jong open power ya ka jing klan bor ka jong lingba ka jing isen ka jong his compassion open power ya ka jing klan bor ka jong lingba ka jing IT ka jong ka sacrifice open power ya ka jing klan bor ka jong lingba ka jing yai sha slam ka jong upat ni his patience with us open power kam tam ya kata ka jing klan bor ka jong lingba ki jing kerku ki bangi yo man ka jing em ka jong ka ba man ka singi ka ba man ka singi ka ba ngem chupai kan mau ban ai ngoro his many blessings open power kum ta ya ka jing pen klan bor ka jong bat wa tang ya ka we ya ka do nun ka ba don ka jing dei ka ba chanai bat ti kum ta ken ni hap kali kadonut ka jonga kalong kumno kalong loyal na em you play kalong true na em you play ka janai na em ka jinga dei badu play la da kam long tongin ki ngin ksar bingin penlong ya ka namar ublay u jongi u badon bor u up te pi u kpa jongi ba beneng u up ba un the bok ya kata ka jing klan un pen pau ya la ka jing klan ka jong hanga ba da pi un the bok ya ta ka jing ba ta ka jing klan bor ka jong ling ba sim jong ha ka do nut ba ka jing em jong ha jong pi ten re ka do nut pat ka long kum no ka yai ne ba ka long kloi ban pediang yu ka don ne em ka jing dei ka bajan ka do nut ka jong ba ka jong pi ba sim u blai ka balai bat ka bakhat du pan perbengit be ien ka don ne em ka jing dei ka bajan na pring ka do nut ka jong ba ka jong pi bat sim u blai ka long kan ni ken hatu ka do nut ka jong ni ka penlip ne em yu sim u blai ka penlip ne em yu sim u blai ka shithi Paul chiginong Thessaloni ka banikong kalanong ka basan ka khot ka bakat khandai ka ong what penlip no yu sim do not quench the spirit what penlip no yu sim mut kum no ban ong wat penlip yu sim kum no mangi
Kum ubriu ubatalot kan ikajing long do ngin penlip kat yu tau mesim ublay. Kani kaya senok berkatu kajing ben yu mesim bakoi bala ong ujisu. Bala ong haka gospel jong Matius lenong bakat ar kedekot ke balai puwe. Ba anom lak ban maap. Anom lak ban maap da lei ru ya kajing ben yu mesim bakoi ublay. Kadai kata ka ba HWB cho ong ka unpardonable sin against the spirit. Kapap ka bamla ban ma persya musim koi. Ndre kata kapap ka bamla ban ma kata ka jingle kata ka jingben ka bamla ban ma musim koi. Kalong kum no. Kari kapap ka balik senle. Uong kamdei kapap ka bangile ka jing jiaring khat. Kamdei kapap ka boshule da ka jing bakla ubreu. Hendrei kadei kapap ka bangile da ka bangi jit kenang ban le. Baro kisngi ki jongi kalalong kum ka jing melin kalalong kum ka habit bangin le ya kapok. Kabamot kum ni kum ki Kristan ngi don ya kata ka jing tip lam kata ka sur ka jong ublay bo pasyaw hangi bangi tip chai kedar bakan ni kamlong yang ngi bangin le. Bangin pet ya katu umlong bangin snap ya katu umdei bangin kerni ha katu umlong. Ngi tip ya kata Henry persya ia kata ke sur ke bajam jai ke jong umen simu blai ngilek nang bet. Namar ke snow bang yang ngangan lebet. Namar ke pen snow tenat yang ngangan lebet. Namar ke pen kesan yang ngangan lebet. Namar ke pen kraw yang ke jenglong jong ngangan lebet. Kalong deliberate, kalong ke jinglek kenang, wat lang ngilat tip kam day yang ngi ban le ya kata kum ki kon ki jong play ngi le bat ngim le tang shis ngi ngi le la shairu la pet la ong long pet deliberate ngi le khnang kita ken anda kilalang kalalong kum ngi ben yu mesim bakon balong jai hapok jongi kan wan ka unpardonable sin namla syu ban ma namar ngilapen kedia ngilapen ken ya kejing dei ke jongi bado ukpa jongi ubah beneng lengba mesim jong u ap ban the buk ya kejing it ke jong hangi ban pen pau ya kejing klan bor ke jong hangi ban pen yangi pen ban ngi ni pen ken ya kata ngim kwa ban don kejing dei ke bacan kadonut ke jongi kalet ki jong ke perthai pen ban ngimon banya dei bon mesim ublai namat balai kakta ikrokom jonga kapnong boring ya kajing jonga ngap kapendu ki perlok jonga kapendu ya kalat kamai spa jonga kapendu ki banga ngasngobha nakap ki kamat ki jonga ngasat ki skor ki jonga nam sengap yu mesim ublai ngasngap pen ban ya ledi da ka bangile kumta ublai la ban the buk ya kata kajing ke jong ha ka do not ke jongi bal la ban the ta kajing jong do not jongi kum nongin don kajing dei bajan bar kupa kum nongin ni omar kata kajing pen where will our salvation come from if not from God and through His Spirit? Yang bah musim jo. Hakan ni ka Pentecost Sunday par bengit be ien. Wat ngin wat ya ladi. Yet tungin yet ya ladi. Ka don not ka jongi. Ka don ka jingi dei ka bakum no. Bat musim jo blai. Ka bajan de ka bla jengai palat. But toh ngin kut jingman. Bahaka jaka bangin pen kediano, bangin pen perano ya kata kejingking hapreng jongi bot kupa belong mesim bakut. Pen bangin tei ya ka. Ta ublay na kamenta ka burom ka jong untuk kerku yang hilang barong. Amen.